khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MLA ka Mylliem Constituency u Bah Hamlet Dohling, uba dei ruh u Myntri ka Sorkar Jylla uba peit ïa ka tnat pynroi nongkyndong, mynta ka sngi ka 19 tarik u Lber 2022, u la ïoh ban leit buh maw nongrim ban shna surok ha shnong Lyngkien, Mylliem, ha ka jingmang pisa kaba 3 klur 15 lak tyngka, ha ka jingjrong kaba 1 kilometer tam. Ha kane hi ka sngi u Bah Hamlet u la ïoh ruh ban plie ïa u maw nongrim ban shna ïa ka ïing skul Lyngkien Mylliem Government LP School, kaba la mang haduh 37 lak tyngka, ha ka jingïadon lang ruh u Executive Engineer PWD South Division, Bah W R Lyngdoh, u Assistant Executive Engineer Bah J Lyndem, u Rangbah Shnong Bah M Kharkongor, ki nongkitkam shnong, kumjuh ruh ki riew paidbah. So kumne em da sngi ban ïoh ban ïa ka ba phi. Ba kane ka surok ka dei kaba baroh shi katta la i ud nongshong shnong mo. Nga kamau na u snem 2012 ba nga wan sha shapoh lum shane. Kine ki ïing ba sa leit, sa dih sha, sa bam ja. Kat dang dih sha, kat bam ja ki ong ba ham ka surok jong ngi. Da jop phi da ka surok. Da jop phi da hap leh surok sha lum mo. Dem ni, kamau. Tong i kein mo dang bok ban jop. Da jop tang sa pynleh kein. Te ma 2013 khlem jop. Khlem ïoh pynleh. Te poi biang ka jaka phra. Leit dih sha biang ïoh ba ham. Kane ka surok phi hap ban leh. Hap ban leh shitom marba la jynjar palat. Ka ïaid ka rek, ka ïeng, ka rah, ka rong mo. Ka jynjar bha. Te haba ka jop, la ïakynduh ki nongïalam shnong. Man ka por Bah Ri khamtam, ba phone, phone ïa nga, leh kumno ka surok sha shapoh lum shane, nga kam sa ïoh. Te don bok ba ha kane ka sorkar mynta, ka bun bah ka skim jong ka PWD ba ngi la ïoh. Tang ha ka peit, ha tang kane ka samoi treikam ka jong ngi na 2018, la palat kumba 1000 kilometer ka surok la pynshna hapoh ka state baroh kawei. Te hangne ruh la lah pynïoh ïa phi ban pynrung lyngba ka RIDF, ka surok kaba shong dor kumba 3 klur 15 lak. Te ngi skhem ma phi baroh ba shong sha lum nga tharai phi la ïoh hun mynsiem. Mo. Shi bit bam ja hiel bam lai lai pdiang. Mar balei la urlong ka jingkular. Mo. Te ka jinglong ka rukom jong nga te, wei ba kular nga pyrshang ban pyndep beit. Bad ngam ju kham kular kumar ka bym lah. Ïa ka bym lah ngam ju kham kular kumar. Bad wei ba nga la kular pat de, nga trei shitom beit thik. Nga ïathuh ïa phi ka dei ka surok phi. Naduh ba nga la kular, nga duh thiah duh dem. Man man ka por ruh nga shong hapoh office ruh secretariat ruh, ngam ju ïeh ïa u PWD minister. Nga bud dien beit thik ba thik. Te don bok pat de ba ngi ïoh u Chief Minister bad u PWD minister kiba don ka mynsiem jong ki khlieh. Te kat kaba nga pan hi ruh hapoh ka constituency bun ba ïoh beit. Ym shym duh. Kat kaba nga ai bun ngi ïoh. Pat kaba pan ngi ïoh baroh khoit. Te ka pyrshang ban trei ki baroh khoit, namar ka bit u biang jong ka constituency baroh kawei. Te ki don bun ki surok kiba la dep ban trei hapoh ka constituency, don ruh ki surok kiba ngin dang pyntrei mynta. Kumba shu ïathuh ïa phi, ha ka 25 tarik ngin sa plie ïa u maw nongrim hangtai hapoh Lawsohtun, namar ka surok kaba ngi la mang kumba 2 klur. Nangta pat de ha hapoh Umlyngka, lyngba ka RIDF hi ngin plie ïa u maw nongrim ka surok kaba la mang kumba 2 klur 68 lak. Katba lah ka bor jong nga, nga trei shitom beit, namar ka bit ka biang jong nongshong shnong. Nga tip nga sngewthuh, bun bah ki shnong ki thaw ki donkam ïa ka surok. Ka dei kata, dei ban donkam ïa ka surok. Nga ruh katba lah nga pyrshang ban pynïoh ka skim mynta ki surok. Hynrei phi sngewthuh hi, mynta dang 4 snem, 5 snem sa ban ïaid. Leh lut ma nga marwei lah shano, ym lah. Mo, mynta dang 4 snem te nga lah, shi lah leh baroh khoit ym lah. Hynrei katba lah pat de nga pyrshang ban wanrah ki skim bapher bapher, khamtam ka surok, namar ka suk jingsuk jong phi paidbah nongshong shnong. Te nga ngeit skhem ba ka dei ka surok, ka sha ynda la dep, ka dei ka jingmyntoi na ka bynta jong phi hangne. Mo, mynta lei lei la mih sa ka pung jong ka Umjukin, te nga tharai kan biang bha. Ki briew ba ryngkat shane kin bun bha, phi paidbah nongshong shnong phin ïoh bun ki jingmyntoi lyngba ka jingdon jong kane ka surok. Te nga ngeit skhem ba ka dei ka surok ba phi pynïoh, kan dei ban ai jingmyntoi jong ïa phi. Bad ka dei kawei na ki development kaba nga ju leh, kaba pynmyntoi, ym dei tang mynta. Kane ka surok ba la sanction mynta hangne, pateng la pakit ka dei jingmyntoi na ka bynta jong phi, ki nongshong shnong ne hapoh Lyngkien. Ki khun, ki ksiew, ki parsa, ter ter ter, ki ïoh jingmyntoi lyngba kane ka surok. Nongmlong, ka Nongpiur bad ka Lyngkien. Saw tylli. Saw tylli, 40 lak la ïoh. Te da kine saw tylli ki government school ba ïoh, nga ïathuh ïa phi, nga pan sa ar tylli ban ïoh ka skul. Nga la buh, la mang kawei na ka bynta ka Pam Kynñew, bad kawei pat de ngan mang noh ruh ïa kane ka Government LP School Mylliem. Saw tylli la ïoh, ka kam ka la ïaid, Ha Nongbah la ïaid, ha Nongpir la ïaid, ha Namlong la ïaid, hani hapoh Lyngkien ruh la ïaid ka kam. La ïaid kam. Ma Nongrim phi mynta ka skul ka la ïaid. Te ngin pyrshang ban ïoh sa ar tylli, kawei hapoh Pamkhañiew bad kawei pat hangne hapoh Mylliem Government LP School. Ngi pyrshang ban wanrah ki jingtei kiba bha babha namar ka jingmyntoi jong nongshong shnong jong constituency jong ngi hi baroh kawei. Te ka long kaei kaba sngewtynnat ba ngi la poi haduh kane ka khyllipmat ba ngin sa plie une u maw nongrim. Te khyndiat ngan shu ïathuh ïa phi shaphang kane ka skim. Ka lynter jong ka ka don kumba 1 kilometer 700. Bad ka mang pisa na ka sorkar Meghalaya ka dei 3 klur 15 lak. Hangta ka kynthup lang ruh ïa ka da ka ktien phareng ïa ong maintenance. Ka mut jingpynbit pynbiang ïa ka surok 5 snem kynthih hadien ba la dep ïa ka jingtrei. Te itai bha ruh mut ngi la mang lypa ha ka work order ba ai kontraktor. Khnang ba hadien ba la dep kata ruh kan hap ka jingkhmih jong u 5 snem kynthih. Te nga sngew na ka liang ka shnong la ka don kaei kaei ka jingthut hadien ba la dep trei ruh. Phi lah ban ong ïa u kontraktor, lada um pynsngap kontraktor phi lah ban wan ujor sha ngi sha ka office. Te haba ïadei bad kane ka sanction jong kane ka la pynkhreh dang mynshem snem hi. Te ngam ju klet bad nga kwah pyntip ïa phi hangne ba na ka por sha ka por i Bah Hamlet i shait phone beit ïa ngi, ka la long kumno ka lyngkien. Te ngi shait pyntip ba ka la ïaid shata shata te bad i bud dien na kawei ka por sha kawei ka por. Bad ha ka 11 tarik jong une u bnai February ba la dep ngi la ïoh ïa ka sanction kaba pura. Te kiba dei bad ki kam ban ïa ai jingtrei sha kontraktor ruh ngi la jan ïa dep lut hi. Bad ngi kyrmen ba ha kine khyndiat sngi ngin sa lah ban pyntrei noh ïa ka.